nomor Lait-ïa sapulai. Lait-ïa sapulai. Kopara how Jesus Christ hakan nega step such sin to ken yinangu yo blade try conrad nakabenta kanai Sngi ke bapernai ke bal ayingi haman Sngi kadai kada ke jingkhot ke jingu yang abade phi bangin wan khamchan chu bangin ruai ke jing ruai ke bathamai bangin duai ke jing duai ke bathamai bangin em ke jing em ke bathamai ke jing em ke bakhamjan chu kajing em ke be ju ke be ki para breu ke jungi kane ke ke jing khot ke jung blai yang i we pe we man Sngi habang isdang ye Sngi ke bathamai den mat ke dau ko han men ko para to ken yen IT la de ha ki jing sumar ke jung u yang i we pe we namar ngi don kam ke jing don rangkat ke jung u bat ngi ha kane ke step ko han men ko para ha kane ke mas ke Bakhuid ngiduai kerpang na gabanta i Edward Shilla bat kumjuru na gabanta i Felicia Shilla ba kidon na peneng gajing pang gajing stom ngiduai ba blade track and rat unai ki gajing koi gajing kia hagaleng kamet bat kamen sim kumjuru ngiduai na gabanta gajing koi gajing kia jong i Amelia Kongsit kumjuru na gabanta i Polycarpus Jerwa ba indubyo ban trey Bobble trek and rat unplilat plenty ye ban yo gajing tray ke babha kanang bam i la ban siu ya karam ke bai la shim na ke banta ka ying ka sem gajing i kumjur ngi duwai na ke banta i kantu len lingdo bamanta ka Sngi dap ya gajing ra jing dap snem gajing i ke bar pnyo snem ngi angu yo blay na ke banta gajing em bat kumjur ngi duwai na ke banta gajing ko gajing khia bai nang he nang san gajing te bru gajing te blay ngi duwai ru na ke banta i rabana kurba kamtam ba imut ban lait phates yelade i duai boble trukan radun don rengkat badi ba un kurku kurdoi i ba in yo ya karisal ke babha berkum joro ngi duai na gabenta i ba Alexander Lingdo ba mai dang dan apeng ke jingsha sumar ha civil Hanasred hospital ha Shillong ngi duai boble trukan rad un kta ya i na ke jingpang bar khot ke baidan ha po kamet ke jingi bami inyo biang ya gajing koi gajing kia ke bapura berkumjur ngi duai na ke benta ke ing kasam jong iba Michael Dunai bat ikong biang dalin karwalang na ke benta gajing koi gajing kia na ke benta gajing erniu jong ke ing kasam gajing ki berkumjur ngi duai na ke benta gajing tmu babha jing i we pe we ha kene kamas ke Bakhuid rengkat kene gajing tmu bat gajing IT lade to ken ko han men ko para in sedang ya kena kamas ke Bakhuid. Hal kerteng pa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. Kajingi jungu try jungi u Jesus Christ. Pagajingi jungu blay lambat kajingi slog jungu min sim Bakhuid kindon ringat bat pi baro. Ringat bat pi ro. Ko himen ko para tongin kubu bangi longkin okbob.
nang ban long ki bala kre ban layam ya ki jingmaya bakhuid. Ngapla hau ble badan bor baro berhafi ko himen ko para bangale pop shibune daki jimber ka bakti daki karam bakti jinglekle daki jingle pala junga daki jingle pala junga daki jingle pala bakrau junga namar kata ngata pa hikmri bakhuid gaya soti ya yang bakirin koi berhafi ko himen ko para Banduai nakabinda junga, how try blay jungi. Ublay badan bor baro unisne yangi, bariandala mab yaki pop jungi, unyalam yangi shaka jungim bam jukud. Amen. Traiken drat go blay, isne yangi. Traiken drat go blay, isne Tongin ya duai Koble me bala kentub ya baro ki hukum janga ain bakhuid jangme ha ka jingi diame bad yau para marjan toai ba da ka ba ngi bad ya ki hukum jangme yen pen boy yangi sha ka jingim bam jukut dau try jang yu Jesus Christ hukun jangme ubaim bad sansharanga badme ha ka jingilong kawai jang min sim bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kejumpulan na kitab Isra. Kal nong bandrew kal penyaw do opra. Ha kito kisngi. Us emnorius ulatho shikilat jong kajela kabashal ndat kawa. Wat lucia ya kajing tray hakane kajing ublay. Sha ya ulat kiju bat kitemen kisan jong u. Kiju bakin tebyang ya kane kajing ublay hakajaka jongka. Dalor kata ngapen me sakane karai. Syapang ke eg wa pidai ban le. Namta kini kitemen kisan jong kiju namta kajing tebyang ya kane kajing ublay. Ya kajing lut jing sep dewan seu pura hakini kiramba. Pat klempen slam naga kajnas im kawalong kabahingus im jong kajilla washalan dat kawa. Akten jong utrai. Sam cispa arpuar number praspa laifusa. Praspa laifusa. Ngalak men habas yaw kay bahao. Yang nyalet kisaying utray. Tegi jatuh gigi yang mentah.
bat ki ba ko mo ya ka. Hallelujah. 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 Utraw dan rengkat bat pi. Engkau bat firu. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kau Ka brom brom ame ame ko try. Hakata kapor ka kmi u Jisu bat ke hanmen para jungu kilawan shau. Henry kim syam lala ban ye kendu yu namar bon breu. Bat layathu hau ka kmi jungme bat ke hanmen para jungme ki yeng habar ki kwa e ban yo i me. Henry ulaong haki. Ka kmi jonga bat ke hanmen para jonga ki long kito ki basngap ya ka ktin ublay bat ki le ya ka. Ka gospel u try. Kajinyaro yame ko Chris. Ko hanmen ko para how Jesus Christ menta ka sngi ka sam ka bachis par po ar ka bangi dang sudep ruai menta ko ong ba ngas ngeu komen habang yo sneu bagi ong yenga to ngini ya lekiu sha yeng utrai habang yo sneu ka ta ka jingkhot jong ki we yenga bangan le sha yeng utrai ngi ngini yang joj na ka jaka ka bangi shong na ka jaka ka bangi don ngi yeng ngin le rangkat bat ki sha yeng utrai da ka jingkemen kanai kadai ka sam ka ba ngi dang sudep ruai na ka sam ka ba chis par po ar lada manga mapi shisha ngi shim ya kini kiktin ki ba ngi ruai ne ngi kanot na kana ka sam ka ba chis par po ar kano shisha kalong ka ba suk kano shisha kalong ka ba kemen na ka benta junga ba jung pi we pe we Henry kanangut ken ko hanmen ko para ngi shim khia ya kanai ka sam ka ba ngi ruai ne ngi kanot man ka por yo le se kanai ka sam ha kanai ka step ka khot ka pen kan mau yang ba dia pi ba mangi ngi dei ban long kita ki ba kloi ban yo sngew ya ka jing khot ka jung blai yangi ya ka jing khot jong ki we yangi ba mangi ngi yang na ka jaka ka bang yang ngin pen kala ya la ka jong ka jing em kanai ka dei ka jing khot jong ka sam bar kum juru na ka gospel ka ba ngi yo sngew menta ka sngi kumno ujisu haba udang yalap ya ka ktin ka jong pa jong u ktin ka jong blai ki hanmen ki para ki jong u rengkat bat ka kmi ki wan banwat yo Jisu maki kimla ban ikendu yo Jisu haba ki wan ki kwa e ban yo iu namar yo le se bon sngi yo Jisu la le keleng sodong ban yalap ktin ka jong blai kamaria kum ka kmi klempep ka don kata ka jing kwa ka jing trang ban yo i ban kren ban wat jing tip komno Jisu long dan mata kedau maka berengkat bat ki hanman ki para ka lei rengkat bani kendu yo Jisu hanring yo sngew ka jubab jong Jisu habat ni perkhat ku mobreu yo le se ni la ban ong bau Jisu don ka jing burom ya la ka kmi don ka jing burom ya la ka kmi dan mata kedau ujubab jendat ya yaka keto ke jingkeli nena ka jingwat jong kamaria kami bat ki hanman ki para ki jung u Henry ko hanman ko para ladangi perkhat sya da ka bajliu da kata ka jing puson ka jungi dei bau Jisu burom ya la ka kami ya kamaria dei bau kentat ya ka dei bau kwa kwa ban ya kendu ya ka ne ban yo i ka Henry ka don ka jing hikai na ka benta ka jing em mensim junga bat jung pi sachisin ngong dei bau Jisu isi ya kamaria dei bau Jisu kwa ban yo i ya kamaria ne ubau kentaj ya ka kum ka kami Henry udon kata ka jing kwa ka jing trang ban hikai yang abade pi kane ka jing hikai ka ba ukwa ban ai yang abade pi lengba kane ka gospel ba mata ka sngi ka dei ka ne ba manga ma pi ngin shim nang kong ya ka kam rublei jungi kumbau Jisu kat bau dang yelab ya ktin ka jung u tip ba ka jing yelab jung u ya ka ktin ka jung blai pa ka jing yelab jung u ya ka gospel ka dei ka ta ka priority ka jung u ka dei ka ta ka badang kong hakmat jung u
Den mata kadau ong ba kine image nga ki hanman ki para junga ki wan hadin kabanengkong na sabe dei kaktin ga jungblai dei kakam yalap ka junga kane ka ba ujisu ukwaban hikaya nga ba de pi uong kanya nga ba de pi lengba kane ka gospel ba manta ka sngi ma phiro iwei pai wei pi dei ban sim nang kong ka jing ya dei jong pi ba do blai hakmat Kajing it ka jong yu piu belai ka banang kong Kajing ya lap jong pi ya ka ketin ka jong belai ka bahaswa Baro ki bahinga sem jong pi ime pa jong pi ki hanman ki para ki jong pi ki lok ki jor ki jong pi ka kam ka ba pitrei ban pandap pan biang ya ka jing em ka jong pi kawan hadin kajing it jong pi belai ka jing ya dei jong pi ba belai kanai ka ba jisu ukwa ban hikai yang abadi pi Kohan men ko para kat dongut nangi ke ni haban keli la de mata kat dongut nangi ni sim khia ya kane ka kam ya lap ka jungi kat dongut sisa ni nyau ba ka jing em kristan junga ka jing ya it ka junga yo blai ka jing ya dei junga ba do blai kalong ka baneng kong hak ka jing em junga kat dongut de Lada manga mapi ni sim khia ba kane kajing im kristan junga ba kajing it junga yo blai kajing ya dei junga ba do blai kajing ya lap junga ya ktin ka jung blai ka long ban kong ni jin dala kantat ya kajing sneu jong kajing im ni jin dala ong em ya ka pop lene ki pop ki ba ni le ha kajing im ka junga ka jung pi ban ngin jin dala bu baro ki kam ki jungi hadin bangin simbenta habaro ki kam jing le rublei jungi wada kes new blei wada kes ngi krau ngi yo I ko hanmen ko para ngi yo I hapo ka balang katolik jungi hasatla ka perthei om dei tang hang ne ri khase jungi om dei tang hari India jungi wat ha Europe wat ha kleng ka perthei ngi yo I bamanta ngi labu hadin ka baar ne ka balai ya ka ktin ka jong blei ya ka kam ya lap junga ya ktin ka jong blei ya ka jing em kristan ka junga ne kata ka jing ya dei junga ba blai ngi labu hadin ngi labu nang kong ya ki kam perthei ya ka jing subha jong ka ne ka perthei ya ki kam ki ba ngi trei ne ngi kita ngi sim nang kong ye ki hanroi ha ka ne ka step ujisu pan kan mau yang aba dia pi uhikai yang aba dia pi menta ka step ko hanmen ko para ba ngi dei ken ban sim kata ka jing kit khle ne kata ka jing sim khia ba ka jing im kristan junga kalong ka banang kong ka balong hakmat du ka jing lap junga iktin ka jung blai lang ba ki kam ba lang ka jing sim benta junga ha ki kam balang barakhat la dai ha ki sngi krau la dai ha ki sngi blai la dai ha ki no ki kam ne ki jing hikai jong ka balang bangangan sim hakmat hadu kono ken ko hanmen ko para ni sim khia ni nyeu kor ya kane ka jing im kristan ka jungi ka jing im rublei jungi ka banang kong ka ba khmat but kum churo mata kisngi ujisu u kwa ban hikai ba yanga ba de pi ba ka jing lada manga ma pi ngi kwa ban shakri yo blei lada ngi kwa shisha bangin penjeliu ya kata ka jing it ka jing yo blei ne bangin nang pas kem susu ya kata ka jing im kristan ka jungi ba ban sim nang kong ba ka jing im kristan junga kalong ka khmat ngi dei ban ngap ya ka ktin ka jung blai ngi dei ban puson ya ka ktin ka jung blai ngi dei ban pediang ya ka ktin ka jung blai ha ka jing im ka jungi ha ka danot ka jungi ha ka jing mur ka jing perkhat ka jungi lada manga mapi ngim pediang ya ka ktin ka jung blai lada manga mapi ngim sim ya ka ktin ka jung blai ha ka danot ka jungi lengba ka jing puson balada ngim em ya ka ktin ka jung blai ka bangi la puson ne ka bangi la pule ne ngi la yos ngeu ngim la dalalei ban sakri yo blai ngim la dalalei ban yeng ban penbena ya ka gospel ka jungu hasatala ka perthei ban ngi dalalei ngim la ban ong ba ka jingim kristan ka junga kalong ka banang kong hakmat ka jung blai dei na mata ka daw ko hanmen ko para nongkong nek sabe ngi dei ban yos ban long kita ki bakloi ban yos ngeu ya ka ktin ka jungu ban puson ya ka ktin ka jungu bangin pediang ya ka ktin ka jungu ha ka danot ka jungi ban ngin im ken kajung em kajung nga kajung pi katkum kata kaktin ka ba ngilaya sngew kaktin ka ba wala keren hangi ka ba ngila padiang hadin kata klempep ngin la banong ba kajung em kristan
kajing im rublei ke junga kajing eat ke junga kajing ya dei ke junga bar belai ka kam ya lap ke junga ya ke gospel ke jong utrai kalong ke banang kong den mata ke dau ko han men ko para ha kane kasni token ngin duai token ngin IT la de how jisu kumbau jisu lahika yangi kine ki atli ki banta ine ki ponya kine ki sngi bangila ban bod yaki bangila ban im yaki khnang ba mangi iwei pai wei lengba ka jing em ka ba bha ka jingi ngila ban pan priang ya ka gospel ka jingu sat shasatla ka prathai en yoro yo Jesus Christ Ngangay how play pabadan bor baro nang ta ko pneng ba kakinyo but how Jesus Christ kunwe jungu utrai jungi yabala nang sin Bakhuid yabala kana kamadia to soti yabala shalabein ho Jesus Pilatus asmana yau laya bakatyayu laya shakibaya habistingi balai nampani baya Laki shabne shamshun bleiben bor baro nang tawon ban bat bin sharia kibaya nangin hal musim Bakhuid abalang katrik Bakhuid akajin silo kelen kuid akajin jingkit po akajin bakado akajin imam jukut amen Laispa Prapusa. Laispa Prapusa. Duai ko para baka jingnia jonga bajangvi kan long kebab tiang kun hau ble upa badan bor baro To try piding jing kya like ti jongki nakabanta ka jingero ko buram ko teng jungu ka chimunto yangi baraga balang ko koi jungu baro ko wei top tiang daka bazbun ko try ngi kirpad ya ki jingdrawa jongi pai jongme ba ya kata kaba ki pla daka jinging bari blay kin yod haki sacrament ba kin jabling dau Chris utrai jongi Amen utrai undon ringat batfi Ringa Batiru tokin du yalaki donod Ye can do yaki shall try tongin ya aingu ya utrai blay jongi Gasham hog wat kate dash shakalonka basong hog batkat badai ka deiti jongi batka jingpenim yangi haman lakapor batka jaka ban aingu yame kokpa bakoitam lengbau kun bayid e jongme u Jesus Christ kaktin jongme
Dao ba me la to ya ke baro ya ba me la pa Sngi kum unang penim bat unang sispa wala langdo dao min sim Bakhuid bat ya bala ka na ka tsoti kat baudang pendep ya kamon jangme bat penyo hame ya upaid Bakhuid ula piar la kikti haba ula shashitom nang baun pedang no ya ki saite sadkum janga jingya bat baun pen pau ya kabor janga jingmi pat te namar kata ringat bat ki angel baki ringuid baro ngi pen bana ya kaburom jongme kat bat kawe kasur ngi ong Bakhuid, Bakhuid, putra you play kipan, ring putih sawadaga burung jaume. Hosana, Hosana, Torah you play shatro, Hosana you play juno. Dashisha me longu Bakhuid ko try katime janga jinguid baro namar kata ngi kripa diame to pen guid pen kandang yakine ki jingdarwa jungi dagaba pa yau men sim jangme kumga jer khalo jungi bankin kala long yangi kamet kasnam jung try jungi o Jesus Christ hakapor bala di no yau bala la kamon singba Ula priang yakash jingsha shitom Ula shim yaupu Vada kabai ngo yame Ula kriya yau Vad ula ai halaki sinran uong To shim badok bam nakane fi baro Namar kane ka longka med jonga Kya kaba NIT nakabinda jongpi Ha kajukarukom yandalal yabam ulashim ya kakuri badakaba aingu biang yame ula ai haka halaki sinran uong Toshim bado di nakane fibaro namar kanen ka longkha kuri jangas nam janga janga jutang bathamai bambam jukut Ya kabayan penbi nakabinda jungpi but nakabinda ki babun nakabinda ka jingya yakipo tole ya kane ban kan mau yana ka jingmaya janga jinging eight Kata sin bangi bagune upu Bangi di nagari kakuri Ipen naga jingyap junggi kutrai Tatadu mehwan Namar kata ngi kibapen mandang ya ka jingya baka jingmi pa jungu ngi telwa hame ko try ya upu junga jingim diaka kuri junga jingpenim ngida aidu aidam namar me la nyu yangi ki babidban ye hakmat jangme badban shakri yame da kabas ngirid ngi kripa yame ba ngi ki ba yo binda hakavent bakas namu Chris in long ki ba na la pnyateli kave dau min sim Bakhuid Token mau ko try ya kabalang jongme kabla priang hasutala ka prathei bato penjana ya ka ha ka jing e
Rengkat Brother Francis ukpa Bakhuid Sngi, Wilbert Marwin Bishop Sngi, Kakan Hun ki Bishop Badbaro ki Lingdo. Token Mawkhlam Ruya ki Henman ki Para Shunrang Bad Kantei, ki Baliotia da Kabakermen ha Gajing me Pat, Badia Baro ki Balakladno ha Gajing Snei Jungme, Topadiang Yiki, Sha Gajing Shai Kakmat Jungme. To Snei Yang Ibaro, Nikerpadimi, Barengkat Bad Kamariate Soti Bakhuid, Kakmi Jongublay, Ujisa Bakhuid, Ukurem Jongka, ki Apostol Bakhuid, Badbaro Kirkhuid, ki Balapen Snobahaya me, Pateng Lapateng, Nginlong ki Babet Banyo Bentalem, Ha Gajing Embom Jukut, Bad Beginiro Bad Pandan Burom Yame, Dao Kun Jong me, Uji Sukris. Dao lem dadu badhau, kan long hame play pa badan bor, aga jingilong kawe long jum simba koit, barok kaburom badka jingiro, jinom la jinom. Amen. Kumbala hukum yangi dao nung penim, kumbala hikai yangi da kaktin blay, nginud ban ong. Kopa jangi ba baneng kanong bakhuid tang jingme, kanwan kai ma jume kanong mon jume, hakakin da kumba baneng, tawaya ki minta ka jimam jungi kabahas ni, batama yangi akirin har jungi, kumba ni ma ni, adwadam ni shakajing bishoy. And make a lighting in Akapas new. To Pelad Yangi Ngi Kirpad ko try, Naki Jings new baro, Aka Jings Bun Jung me, to I Jingsu Jing say in Hakis ni Jungi, Nangba Dakaba Jingirab Ka Jingis ne Jung me, in laid Barabor Nakapop, Bangin yo Jingida Naki Jingjar baro, Kadbang idang up me lingdi, Yaka Jinger ben Bakhuid, Baka Jingwan Pat. Jungunang penim jungi u Jesus Christ. Namar ka jongme ka long kaima, ka jongme ka bor ka buram, sunam la sunam. Ko try Jesus Christ, may walaong haki apostol jongme. Ka jingsuk nga ye happy, ka jingsuk jonga nga ay happy, what paid yaki pop jongi, Henry ya ka jongi ngate, jonga balang jongme. Baghaka jingspun jangme, toai haka yaka jingsuk, baka jingya tele kawe katkum kaman jangme, mame ubaim bat ubas tinshar jinom la jinom. Amen. Ka jingsuk try kandon barambor ringard bat pi. Ringard bat piru. Dongin yatruwa yaka daka jingsuk iwe highway path. Pulang bro, me bagi soki boka pertai, dusyo sene yangi. Pulang bro, me bagi noki boka pertai, dusyo sene yangi. Hagmi ukun lang broad jungublay, Hagmi bag no yaki pop jungaperte, Sukido yaki balakod, Shaka jingawai jungud kun lang broad. Ko kenrat kamlong pasyangkop menrung ko kaying janga, Resyong tanakatin kapansim janga sakyahi.
Ars Bakhuid. Ban ong haladi ba ka jing ya dei ka jinga ba ka jing mi ba ka jing it ka jinga ya mi ka jing prayang ka jinga ya ka tin ka jing play ka long ka ban ko ka long ka ba ka ma de ha ka jing em ka jinga
ko Jisu beje iwan raro kemat jumi kibapang kibasutom kibadang don hap po hospital kibadang cha sumari lade berkumjuru kitu kibalawan pain hospital kibaladu jingkermen banyo ke jingkoi ke jingkia kitu kibru kibam yo lad ban pasumari lade ru kumjuru kibadang Lait-ïa hospital ban pasumari lade hakine kiski Jisu beje ni IT lade hame ni IT yakine baro bamen kta yaki bamen panko yaki ban mumeng no yak jingpang ka jing shitom jongki baro Jisu sachisin ni IT lade hame wan ban krishanengi wan ban ai boringi wan ban putinentingi kenang bamangi ngila ban ijeme kenang bamangi ngila ban burom yeme mangila ban priang yak kubor babaha ka jungme ha ki weipat ki breu hasa telah ke pertai lengba ke jingem ke babaha ke jungi Jisu ai boringi Jisu krishanengi Jisu ai boringi Jisu krishanengi Tongin ya duai ya kito kiba me penclean da ki sacrament jong me ko try tos nyu ba ben kendu da ka jingira Bakhuid pujong me nang ba ngin yo ya ki so janga jing sispa ha ki jingmaya bat kumju ha karukom im jongi dao Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ringard bat fi Kabat piru. Uplay badan bor baro unkirku yafi upa badukun badumen sim Bakhuid Amen. tolay suk yaro yau try daka jingim jongfi Yisongo yau lei. San spotlight. Ayanga utraya aki borapne si bernak rabashai ting basarupe ting tabale libat kajing setgale borgawa surgaksha kajing Awuram hokpa patukun ham sim Bakhuid. Malam pamanikom. Dal barabos chinam amen. Enyara yo try Jisu Christ. Chinam. Amen.